Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Siat na phang badung yap ki erang ISIS ya lai phukhandai ngut ki khna school ha Uganda ki erang ISIS kila penyap ben ya lai phukhandai ngut ki khna school bat angut ki rangba haka school ha Uganda ki babun na kite ki khna school kila syak thang im ha ki jaka thie jongki bat donru ki bala syak dung da ki tukri ki banep har har hakate ka jinglet herthma ki erang ISIS haka mit jong ka sngi thoding kabadai ka khat nriu tarik ubnai jeliu ar hajar ar pholai kibayap hakate ka jingji bas ngeusi ki don baro sap huwengut haka jingji ha luhubiri ha secondary school kabadon ha emponwi ha West Uganda ki bor sarkar ki kentup ya ka kenhun Allied Democratic Forces kabadai ka kenhun kabadon bentalang bat ki erang ISIS kabadon ya ka ketem haka riba marjan ha Democratic Republic of Congo layat hu baki don sangut ki erang ki bala lech herthma ya ka teka school bat ki te kila siat na phang ya baro ki khna school ki badon haki jingthie jongki haka por khatwei life home mit jong ka sngi thodiang bala deb u Sylvester Mapozi u mayor ka emponwi luhubiri ha ula penthikna baki don life khandai ngut ki khna school ki bala syak penyap hakaba ar phongut naki kila syak pom bat syadung bat sakhat nyungut kidai ki bala syak thang im umumbir Edgar Dido u knarit u badang khanru stem karta ulayathu bakite ki erang ISIS kila siat breu na phang haswa bakenrung syaki kamra thi jongki khna bat hadin kata kisah therda ki bom bat kading kalapur hakate ka jakasa ki khna school